Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. Ki paidbah nongshong shnong jong ka Hima Langrin ba kynthup ïa ki samla ka Nong Langrin ryngkat bad ki riew rangbah jong ka hima ba la lam khmat da ki katto katne ki rangbah Nong Langrin ba kynthup ïa u Bah Christopher Lyngdoh, u Bah Shanbor Thongni, u Bah John Justice Hasha bad kiwei kiwei. Ha ka 17 tarik u Nailar 2023 ki la kynnoh ba ka jingdawa jong ka seng samla Hima Langrin bad ki katto katne ki paidbah ban pynhiar khet ïa u Syiem Nangtei Syiem Ïong ka dei tang ka jingkwah ban long nongïalam jubor. Kine ki riew rangbah ki la kynnoh ruh ba ki briew kiba la leit sha Khasi Hills Autonomous District Council ha ka 14 tarik u Nailar 2023 ki la pyndonkam bakla ïa ka kyrteng jong ki paidbah ka hima, namar ba ki don tang katto katne ngut ki riew shim kabu kiba kwah ban ïoh knieh ïa ka synshar ka khadar na ka bynta ka jingmyntoi shimet ka jong ki. Katba ki paidbah nongshong shnong jong ka Hima Langrin kim don satia ïa kano kano ka jingpyrshah ïa u Syiem jong ka Hima Langrin. Hawai ha kine ki sngi, ha kine ki bnai kiba la dep, phi la i ba ka la mih ka jingïakynthoh ba shyrkhei hapoh ka hima ka jong ngi, ka jingkynnoh ba shyrkhei khamtam ïa u Syiem. Te hawai na ka liang jong kiwei ki kynhun leh da ka complaint pyrshah ïa u Syiem hangtei District Council. Te na ka liang jong ngi ruh kum ki paidbah nongshong shnong jong ka Hima Langrin, na ka liang jong ngi ruh ngi la leh ïa u donkam. Bad na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong hi, dang ha ka 14 tarik ngi la ïohi ba ki don katto katne ngut ki rangbah kiba la kam ba ki dei ki khun ki hajar jong ka Hima Langrin. Ha kaba na ka liang jong ki, ki la leit hangtei District Council na ka bynta ban dawa hangtei ba dei ban pynhiar syiem noh ïa u Syiem Pa'im Nangtei Syiem Ïong. Bad ha kajuh ka por na ka liang jong ki, ki la kam ruh ba ki paidbah kim lah ap shuh lane kim lah shah shuh. Te nga lah ban ong ha kane ka por ba kito ki riew rangbah ba la leit mynnin ha ka 14 tarik ki la pyndonkam bakla ïa ka kyrteng jong ki paidbah. Namar ba nga lah ban ong ba naduh ki snem kiba mynshuwa ha kaba na ka liang jong u Pa'im Nangtei dang long kum u acting Syiem bad ha kajuh ka por u la long kum u Syiem Rangbah. Te ka la mih ka jingpyrshah na kiba bun balang. Te hynrei haba ngi peit bad bishar bniah na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong jong ka Hima Langrin, ki khun samla, ki riew rangbah, haba ngi peit ba hapoh ka hima jong ngi, hapoh ka jingsynshar jong u Pa'im Nangtei kum u Syiem Rangbah, ka mut ka shongsuk ka shongsaiñ ka la don. Te na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong jong ka hima baroh kawei, ngi wan pynsngew ha khmat jong phi ha kane ka por ka long ba ngim kwah shuh ba nang mih ka jingïakajia hapoh ka hima ka jong ngi. Namar ba mynta ki la kam ba ki mihkhmat na ka bynta u paidbah. Hynrei nga lah ban ong ha kane ka por ba kam dei ka bynta jong u paidbah, nga lah ban ong ba ki shu pynkitram ne pynkitpop ïa u paidbah. Hynrei ka dei ka kam ka jong ki ba ki kwah ban long syiem lane long acting syiem hapoh ka hima, nga lah ban ong. Te na ka liang jong ngi ha kane ka por ngi sngew pynshai ha khmat jong phi ba na ka liang jong ki katto katne ngut ki riew rangbah ki la pyndonkam bakla ïa ka kyrteng jong ki paidbah, ki khun ki hajar jong ka hima. Te na ka liang jong ngi ha kane ka por ngi sngew ban pynshai lane ban ong ba ha khmat ki khun ki hajar jong ka Hima Langrin, wat nym sngewthuh bakla, wat nym shah ïalam bakla, namar ba kumba ngi tip ha kine ki snem ki por ba leit noh ka hima ka shongsuk shongsaiñ. Hynrei mynta pat balei ka mih kane ka jingïakajia ma ka jia, ka jingpyrshah ïa u Syiem mo. ki thaw, ki 30 jait, 30 rukom ki daw pyrshah ïa u syiem. Namar nga lah ban ong ba kumba ngi tip ba ka Hima Langrin ka dei ka hima kaba riewspah ha kaba bun ki liang. Te nga lah ban ong ba kiba bun kiwei ki briew na kiwei ki hima, na kiwei ki jaka, ki iban bad ki jadut hangjang ïa katei ka hima ka jong ngi. Halor kata ki pyndonkam ïa ki briew napoh ka hima jong ngi na ka bynta ka jingmyntoi jong ki shimet. Te na ka liang ka jong nga, nga sngewbha ban pynsngew tang kumta ïa ba dei ba kane ka bynta. Bad nga pynphai ïa kaei kaba kitei ki rangbah mynnin ka 14 tarik ki leit hangtei Council bad ki pyndonkam bakla ïa ka kyrteng jong ki paidbah. Ba ïalam ïa kitei ki kynthun ki kam ba nga lah ban ong ha kane ka por, ki dei ki jong Bah Brilliant Henry Syiemiong, jong Bah Lisparli Thongni, te ki la ïalam jong Bah Idira Lyngdoh Langrin. Kita hi ki nongïalam ha katei ka sngi. Nga ruh na ka liang jong nga, nga sngewkhia bha namar kane ka kam. Balei ngi mynshuwa, ngam kren bun shuh, ngi mynshuwa ha ka por ba dang long acting syiem nangtei, syiem nangtei. Te hadien nangto ki la ïa poi sha ka jingïaleh election. Te u la jop, ngi ïa kyrshan baroh ki nong Langrin. U la jop don burom. Hadien nangta u la shna kata ka, kumba ong, ba dang shu dep kren mynta, la shna kata ka management, la shna kita ki baroh. Lyngba ka jingïamynjur lang ki lyngdoh, ki myntri, ki nongpeit pyrman jong ka hima. Ym dei ba leh tang marwei. Te na ka liang jong nga ruh nga kyrpad ba kine ki nongpeit, kine ki nongsynshar, kine kiba peit ïa ka District Council, sngewbha peit lem, pyrkhat lem. Ka hima barabor, ym dei tang ka hima Langrin jong ngi. Baroh shi Khasi, ri Khasi ka don ka hima la ka jong ka jong. Don u syiem la ka jong ka jong. Lada dei sha politik hooid, 5 snem ngi lah ban pynlong election. Kane ka dei ka kam hima, lada ngi pynlong election man la 5 snem, ka hima kan jot noh. Balei ka long kumne? Shi bynta lehse don uwei ar ne lai saw na rum na neng, sha kamon sha kadiang, sha khmat ne sha dien, ba kwah. Balei? Hangthie ha hima Langrin kumba ong ba kren kiwei, lehse phi ruh ïa sngew, paidbah ïa i ïa kita ba don ka jingmyntoi shibun hapoh hima Langrin. Te kumta lehse don uwei ar ngut kiba paw mynta kyrteng, kiba la paw ba ki kwah ban long syiem ïa ki ruh. Ki kwah ban long syiem, ki kwah ban synshar ïa kane ka hima Langrin jong ngi. Khnang ba ma ki ruh ki kwah ban ïoh ïa kata ka jingïoh jingkot kein mo. Te na ka liang jong nga, nga kyrpad tang kata hi ba kine kiei kiei baroh kim dei ba mih na ki paidbah mo. Tang uwei ar ngut. Lehse don uwei ar ngut na ka liang jong ngi, na ka thaiñ jong ngi, na ka hima jong ngi, ne na ka area jong ngi, na ka Langrin constituency, ne na ka hima Nongstoiñ, ne na ka hima Maharam ruh, lah ban don kiba riewspah, ki finance ïa kine, ba long noh ma phi, ngin ai noh ïa ngi ka jingïoh na hima Langrin. Kata ruh lah ban long. Te nga te nga kyrpad ha khmat jong phi ba kito kiba sngap dei ban pynngor ïa kata. Namar halor kata kane ka kam ka la poi. Dei kito kiba pyrshah, nga ong mynta, kito kiba pyrshah ïa u syiem nangtei mynta, kito hi kiba kyrshan ïa u, kito kiba support ïa u, kito hi kiba pynjop ïa u. Tang ba kim ïoh ïa lade, kim ïoh bor ïa lade, kim ïoh ïa lade. Na ka jingïoh 10 tyngka kwah ïoh 100 tyngka. Te u syiem, te u syiem jong ka hima, ym dei syiem jong nga jong phi, ym dei syiem jong tang uwei ar ngut. Halor kata lehse uwei ar ngut briew jong ngi, lehse lah ban long ma nga ruh mo. Te nga ong, nga kyrpad ïa ki paidbah jong ka hima Langrin, sngewbha wat pynrung ïa kane ka issue, wat pynrung ïa kane ka rukom pynïaid kumne. Namar kane kan jot ïa ka hima ka sima. Namar ki don ki lyngdoh 16, 17 ngut jong ngi. Kita kiba peit lang bad u syiem, briew jong u syiem ki don 15, 16 ngut, briew jong ngi ka hima ki don 15, 16 ngut. Ym dei ba ki bam marwei ne bam ar ngut. Ki ïa samlang ïa ka hima, ïa ka jingïoh jong ka hima. Don kiba ong, oh, ba syiem nangtei la synshar marwei mo. Bun kiba ong kumta. Hynrei ki don kata ka group jong ki la shna ba uwei ne ar ngut ym lah ban leh ei da ka hima, da ka jingïadon lang bad u syiem. Te nga te nga kyrpad tang kumta hi, kine kiba sngap lehse don kiba pyrshah ïano re ïano, nga te nga kyrpad ïa baroh kiba don hangne bad ïa phi kiba peit hapoh Hima Langrin, sngewbha ïa ngin ïatreilang. Lehse ka jingduna ha u syiem ruh don, ka jingduna ha nga ba pynïaid ruh don, jingduna ha nong ruh don. Ïa ngin ïa don lang kata ka meeting, wan lang ha ka meeting, wan lang ha ka dorbar hima, kata hi ka. Ha ka jingshisha ngim kwah shuh ban da ïa kawang kti mo, lane ban ïa pynphai na ka por sha ka por. Hynrei da ka jingbym banse nga lah ban ong ba hadien ba ngi la ïohi ïa kato ka khubor kaba na ka liang jong ki katto katne ki briew hapoh ka jingïalam jong ki riew rangbah kum ki jong Bah Bolwi Star, Bah Berlin Henry Syiemiong, nangta Bah Respar Tongni bad kiwei kiwei, ki wan ban kam ha ka kyrteng jong ki khun ki hajar da kaba ki ong ba ki khun ki hajar kim lah shuh ban ap ïa ka jingpynslem jong ka District Council ban weng syiem noh ïa i Pa'im Nongtei. Te halor kane na ka liang jong ngi, namar ba katkum ka jingïohi ka jong ngi, bun na kito ki briew kiba don hangto ki dei ki briew, ki dei kiba wan na ki ïing kiba khraw ba tri, kum ki syiem, ki montri, ki lyngdoh. Te ka jingpynshai na ka liang jong ngi ha kane ka por khnang ba ki paidbah kiba peit ïa kine ki khubor lyngba ki YouTube ba kin dep sngewthuh bad khnang ba kin ym shah ïalam bakla. Ka long ba ka jingkam jong ki ka long tang kum ban pynkitpop ïa ki paidbah. Hynrei ha ka jingshisha ka dei tang ka jingïakri shuki jong ki. Ïa kane syiem, ïa kane long montri, ïa kane long lyngdoh, nangta bad kito kiwei kiwei pat ki kwah ban ïa long dkhot hapoh ka EC jong syiem. Te ha ka mut ba kane ka jingdawa lane ka jingkynthoh jong ki kam long kaba shong nongrim. Namar ha ka jingshisha katkum ka jinglap ka jingtip ka jong ngi, ngim don daw ei ei pyrshah ïa i Pa'im Nongtei. Ka jingpynïaid jong i ïa ka hima ka long kaba ïaid beit, ïaid ryntih na ka por sha ka por bad haduh mynta ruh ngim shym daw ei ei ïa u. Te halor ka jingkynnoh jong ki ba u Pa'im Nongtei u leh donbor. Te ngam tip kaei kata ka jingleh donbor jong u kaba ma ki ki lap. Hynrei ha ka jinglap ka jong ngi um ju leh donbor. Ha ka por shuwa ba u ai NOC ïa ka civil subdivision hangtei ha 25 Mai u da lum ïa ka dorbar paidbah. Bad ka dorbar paidbah hi ka la rai bad baroh da ka jingjurlang ngi la ai. Te hynrei ïoh lehse lada ngi phai dien sha ki por kiba la dep, ki syiem kiba mynshuwa pynban ki leh donbor. Nga lah ban kdew hangne ba ha ka por ba ki ai NOC ïa ka PWD hangtei hapoh Kynthushan, khlem da pan jingbit na ka dorbar hima, ki ai ïa ka jaka kaba ka jingheh ka long 220,534.50 square meter. Ha kato ka jaka ki mar rep ki mar riang jong ki khun ki hajar naduh u kwai u tympew u sopmriat uba la heh stang ban ïoh bam ban ïoh kheit, hynrei da ka bor ki leit ban rap khau syndon. Ka la don ka jingïam ka jingud na ki khun ki hajar ha kato ka por, hynrei na ka liang jong ki bor synshar ha kato ka por ki ong ïa kaba la rai ma ngi la rai. Te ha ka jingsngew ka jong nga, kine ki syiem kiba mynshuwa kein ki leh donbor. Te nga sngew ban pynshai hangne ba khamtam ïa kito ki khun ki hajar kiba don shisha kata ka mynsiem kaba kwah ba ngin tei ïa kata ka shongsuk ka shongsaiñ hapoh ka ïit ka hima. Bad lehse ha kine ki sngi ki don ha ka jingshah ïalam bakla. Nga ong to ngin ym shah ïalam bakla ha kum kine ki rangbah kiba kam ïa ka kyrteng jong ki paidbah na ka bynta ka jingïakwah long syiem hi, ïakwah long myntri, ïakwah long doh, lane ïakwah ban ïa long dkhot bad kumta ter ter. Te khnang ba ki paidbah kin ym shah ïalam bakla lyngba kane ka lad pathai khubor, nga sngew ban phah ïa kane ka kyrwoh ba sngewbha ngin ym shah ïalam bakla, hynrei ngin ïatreilang ryngkat ryngkat na ka bynta ka jingsuk jong ka hima kumba haduh mynta ngi don hapoh jong ka jingsuk.